ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ki accredited social health activist lani ki Asha kumbajute pajba hadin ka jing sange terikam nakadaw ka jing menti ka sorkar halor ki mat jing dawa mentaga singi ka khat santarik unai weng arjar arfulai ka East Giantia Asha Association kala pelong daga rally hakleriat yagane ka rally la sedang nastan bendi hati layai lengbaga DC office bat DM and HO bat kila penkut pat hajan jong ka Kleriat State Bank. Kakong Preti Jerwa ka President jong ka Kleriat Unit kala therting ya ka Menteri Sorkar bape ya katanat ka kot ka khia. Shushu kakong Preti Jerwa kala pentip ru ya ka jing ka bagi ya kendo namar ka jing bembiang ha ka yok ka kot kimban se ban baklang ya ki khon ha bagi tre ya ka kam. Namar bakalongkum kariu kuntai, henrai kam sau tho pat yang iki kintai, bakat ka jingkhia jong kalongkme, bentang in panaka, baka hei kata kasan hajar ka, syai pat kata kala hajar ka dangbu, ngidon hangi ar hajar hoan man ka brangi yo, henrai lai hajar syai pat kadon, badda ka jing sau khia ngapen pau syaka, babon kine kia sya ki barit ki khon, bad kidon ki khon kikti ki jong ki balai skol, ki haban bai la ki jong ki khon kikti. Namar bakim dan pisa panai la kanang man pari ki khon hayem. Dainam. Ni ha bandri hi ala jong ki khon kikti. Ni ha hiban ba sya ki jakatrai jongi. Sya ki PHC CHC sya ki sub center. Lane sya ki training ki baper. Dainam daina. Habakum ta pidang so dei ba pinong ba ni dei ki triman so ba. Kakam ka ba ki ai hangi. Ni ha ban survey man ka hanreu banai. Hatong ma pi ka jing survey. Kam pa pressure pi Bapin pendep kelai-kelai buat cerita yang lana buat harta yang. Bat kong yang ingi yoshi pon ke insentif. Handai ha kajing skau kajanga ber kajing syam kajanga. Ladang ngi duna pa dik beneficiaries. Yo ngi dak nemik tak insentif bagi yoshi pon. Yo nam. Kat kom kajing ong jong kesarkar emparen. Ngam sau ya ha. Namar ngadon kan nyau spa ki total population. Handai ke beneficiaries ngaduna. Kom ki beneficiaries kilong keme. Ban boro ter handrengan ya tho ya pi sya ka sarkar boro ka wai habang amdan ki beneficiary saka snang ka dong jonga kumno pan ngala ban yo ya insentif ka basibon ya tho mapi mano na ki asya jong insentia ki ba yo ya insentif hado nyaw pra hajar lane kumba ka maka handreu nyaw hajar san saw hajar ya tho mapi mano kita ki ba yo sibon insentif dan kat kum ka jing syam ka jongi hi kakam kana pressure man laki sigi man laki por but kini ki kam hi ki ba wan pressure yangi what kene ke NCD ka bangi le screen ye ki pai ba andre hang tola tho ba fidan nem ki jing mut ki jing kuslai ngala sode bendong ba kum ngi ki asya ngi ran chibon ki jing kuslai dainam alangin ki li ki bre ba fidan jing kuslai nem man kasngi andre hala de simet ngidap shibon kita ki jing kuslai nama braka sarkar hi kam perkhan na ka benta ka jongi kom kalong keme para kalong keme ngakan tu ya ka sarkar amparin
Bakan ikre, bakan sengaulam nak benta jong iki Asya. Bakan maulam yangi, namar ngikum kilong keme ngidon kam ya kabam kadi. Ban ngidon kam ya ke jinglet jingwan, habang ngimi nala ka jong kayeng kasem.